Kalong gaba snow pala ba ha juga por long gaba snow si ba habangi i ba hakini i benai bola dep nagaleng ke jong sarkar jela kala penlong ya ka tamasa ba he ba na bata ban pendan burom ya gejing dap san pus nem jong ke jela andrei menta ga sngi kade gejing dap san pus nem jong gejing sedang ya ka Jainti Hills District. Andrei bas ngopla pat kalong bakam dan kando gono ka jingpen kre na ka benta kata kasngi ke bakat kata kasngi ke bala penlong ya ka Jainti Hills ya ka Jainti Districts. Nila ban kili na ka igada imat ka dawi kalong ba kumbang ni ihi menta ke district Jaintia ke bamenta kaladon lagi district east bat ke west Jainti Hills mana kata ke por dor bai tang ke district ma Jainti Hills district ni ba nadu kata hai ke por kene ke district ke jongi ke sha leben ha kiliang paro nadu na kaliang ke sarkar pedeng bat nadu kaliang jong ke sarkar jelaro pet kum ke sa hagwe dei bat ke kot ke khia Kiladon kijing penkre naga sarkar ban sedang ya ka medical college haki adli ki jaka kata gadai kawai hatura bat kawai heslong janti agam dan kerten dan shen ka sarkar lengba u chief minister jongi konrat sama kila play ya ka nursing school ha Noxton bolong ke district wadang hadin jong ka Jainti Hills Andrei don ayu haga Jainti Hills district jongi nim don ro kebat thamai letna government college ke bangla don nadu kata kapor pada do menta ko don hitang kata kini ki colleges ki babon pan kidai ki baseng da ki sengnyam lane da ki shnong lane da ki kunhun shimet pandakalem ke sarkar kampan don bagabo ban harbi dai bat ke koi ke khia rup kumjo te de philai chigna bandong pai menta dangshen ka chief minister jingi ula play ya lani ula panmana baya ka hospital hakliriat penkiu chaka CHC chak civil hospital ngomong chak civil hospital nag CHC chak civil hospital hanrai kamu dah juga tak nama pet kisi si jongi baro kebadan mentaro kimbiang pi keba susi gelong menta kesunong juai telan ngishim ke history kesunong juai ro gadai ka wei na kesunong ke barimba na do gi por jong sim jentia kani kesunong juai geladan kat kum gi history but kani kesunong juai gadai ka wei na kesunong ga ba kongsan haga jingile lelo jomo kiang nang ba kadang kebentak wa krawa ke jingile la jong kiang namba ya kini ngidon ke history ban kershan ya jingtwa ke history ban kershan but habala thau ya ke Jainti Hills district hadin bangile yo ya ke state no buram ya ke jing dap san pusnan jong ke jela dang honeu kelalan kot ti honeu rempang pat hagju ke snem la thau no ya ke Jainti Hills district Egamut ba kamdai don hi kejing per padang jong gini mo kejing per long tangsi bana handai bas ngosi pala da pipet ya ka nong ba juai bere ka wei na laban nong na kilai teli ki shnong ki ba paunam hapo ke bokongsan hapo ka jela jongi ke tura ka shlong kede ke juai ro na do bas dang ya ke jela kini kilai teli ki shnong ki de ki ba kongsan nrepet ya kejing don hakane kejing don ro hakane kejing ni don tang ka kyang nang ba government college ni nagaliang sarkar mo handrei nimkun no mo tangi kene sarkar handrei kene kala jiana do san pusna menswa mo te kabas khosi shu gonong hagawi dei bat kar company ya kene kejing namar kumkom ne kene kejing ga dei balarim ha hag por menswa ki kishnong gidon lagi jong ki dong kibaret mo
menchua ki don be kini ki menchua menchua kesnong don kini ki time ko chunong yo mo ki yong pia panelia ki hadin pan kani kesnong jangi kanang he kinang wan ki priu ban ki wai pat ki snong ki wai pat ki banta jong jantia ki lanak thau snong thamai ki mi pat sikni ki snong gum ki kimsniang ki mi mentong ki mi ki kini yam seng jing sha de wai ni dol rim tam ki mi ki dong la thu bo ba pher ai ke jing ang ni ko long ba menta po kani ka kesnong kini ki don la jong sincha snong kani ka sngi jong ka ar tarik ni bunai Februari rajar ar naso dai ban ai ka jing kar khu khardo bat ka jing kantu jing kersew thia ya baro ki nong snong jong ka Giant Hill district ka bamanta na loka West Giant Hill district niyo sa ki East Giant Hill district ka bala establish ka sunem arajar khada te ngasnya ban ong ba kani ka jing dap sun phu sunem kani ka tarik chung ar Februari arajar kadai ka jing sa kan mau namar ka wai ka long ba kum nong chong chno bar kum try muluk jong kani ka banta ka jong ka jila Meghalaya kadan ka jing singaw dio baka sarkar Meghalaya district administration kila kelet wat kila landat ya kane ka sngi ka bakhraw ka bansa kan ma ar tarik Februari ka khandai spa nyepu a menta kla dap san posna tasyo dio ye kane ka jingla jong government te ka ai ka badan sa landat ye ka tangim na tep bagi ya ngap jar dan lorong taro saya benong ba kenika jinglong lendat jong ki brio ki badan ka sarkar kalawan ka kenten ka benong ba ka jaj benrio ka ba lendat ka ba klet bat ka ba berat ya ka thamai ka ba sedang ya ka jaj benrio ka to ka jaj benrio no to ki jaj brio ka jingma ba ka jingmensaw kandan haki kalap lupa na taga daw kanne ka sngi ka dai ka singsa kan ma bat ni khamit lanti na digi pai ka jingkarman ka dam ni li pai ka ni kisan pau sunem kala dam oi ka Giant Hills kum ka district kala dan shibon ke ro ki mar po khandau ngila yo jing tip nang ba ki media nang ba ng thok khuba ba ka revenue ka khajana ka ba mi nang do yong ka klan ka pan im ya ka jala Meghalaya nang ni nang tapat kai ka bangilap menta hadin kisan posnem kata ki jong ka jing ti deu yong ka jing ka khajana kadang hiar kai ka daw ba ka sarkar ka wanra ya kata ka ban ti deu yong da ka rukom scientific Giant Hills kala dap menta ka sngi ar tarik na Februari sunem arajar kala dap san pos sunem pura na do baka government Meghalaya kala establish ya ka district ha ka ar 3 Februari ka kandai spa ni pua te hagine ki san pos sunem adu menta ya iba ki samna ha jaka baka government kandang bankiyo kadang ai ki ransan bakin pen iya ka sap ka jongki bakin yang ki kejat ka jongki da ka ai ga bang ilam ka ai bang yo snyo yo i bagi samla kinang ngop shu how drops ka 8 ka jingpang 8 kadang roy khamtam menta ka ni ka West Giant Hill district but East Giant Hill kumjo ka ni ka bo ka jingma menta ya bro ar ki district ka jogi tena kata daw kini ki san posnam kini to kidai ki jimunsa ka jing pang ki bala roi nagalem jonga ni ka por nga singa ban kantu ban kerseo ban khot ya baro khamtam ki bare ki badan po health department ki badan ha ki ka district administration khamtam bat ki nong song snong baro na do kerang ba asno ki seng bhalang makin wan shakhaman
ban chimya kane kum kawai na ka kam ka bangi habban yatre khnang bala da kane ka jingpang kanang yo ban roy udrok sudang roy dang roy ka jingpang kadang kandang kane ka de ka bahir pateng hado ka pateng ka ban he ka ban sam nakata ka daw khot kar yabar wan shakman mangin pendo mangin tuat kilat kelenti mangin la ban yele persya bangin yarap ru yakine ki barang ngop how drops nginang wan ju ban ngin I men bor I men sim yang ki bangat ka jingpang 8 lalangim la ban le menta udak jingeli ubhe tam wala apa ini tengam kwa baka jaj ban rio ko jongi naga jalla meghalaya ka jongi khamtan district bakan long kam ka wai naga district hari India ka jongi ka baka government of India kan blacklist no na bakan kan condemn yani takata ka dai ka bang khot yabar sngem bhagwan ashman